Pangaban ay ching shlur Siyaw siyaw hangta pangampas Kajing puli na kitab Exodus kalenong gabalay puar kadukhat kabanyaw hadu bakat way bakat lay hadu bakat saw ha kito kisngi utrayo laong ha Moses hilay hiarno na baki briw jong pi ya kiba pilawan yalam nari Egypt kilapan bersih plak eladi kilap hai no kaloy lan lakalenti bangala hukum yaki kilat haw na kabantay eladi ukhon masi basus san kila mane yu mat kila kenya hau ki ong artat kineken ki blay jong pi ko Israel ki balawan yalam no yapi nari Egypt mat utrayo ong ha Moses ngalay thu yaw ni upay hakmi ulong upay ubamu tulom tekum ta yang amarway baka jing bitar junga kan yo yang ding persya aki bat bangan bam do eki hendray pite ngan penlong kijai penriu ka bakrau hendray Moses lakar pat utrai blay jong u berloong atrai balay ka jing bitar jong me ka yang ding persya aki pat jong me kiba me lawan yalam nari Egypt da ka borba badaka kti kabadon bor tokan mau yo Abraham yo Isaac pat u Israel kisha kri jong me haki ba mela smai dala dehi ban mela ong haki ngan penroy penpari ki khon ki ksiu jong pi kat ki klur ka beneng badia baro kanikari bangal kular ngan ai ki khon ki ksiu jong pi matkin sayo pateng yaka shi junom kum taw trayo lap hai no nakabas niu kabaw lamod banle ekipa jong u kaktien jong utray kajing pulena kasiti banengkong u Paulus bakhut siaw Timotheus kalenong kabanengkong kadekhat khat aradu bakhat niu ko ba ye ngas nguthu yaw ta bala ai hanga ya kajing klain na kabanta kani ukres jisu trai jungi namarba ulanyo yanga ubala manshania nakabaut uthong yanga hakakam jong u wala man shwa ngala ben blay bat ngala ban ben bat ngala nyo ben yu penban ngaliyo pdiang ya kajing isn ai namarba ngala le klem datip hakajing bom ngej bat kajing ai utrai jungi kala shlei shabapalat nakbanta jonga lembat kajing ngej bat kajing e ki bahau kres jisu kajing ong kalong kabashisha bat kabadai hok ban pediang nadong syadong bau kres jisu lawan syakani keperthai ban pen im kinong pom bat ngalong ubah khamat na kinong pom henry ngalayo jing isn nakabenta kani kadaw bahanga kum ubah khamat ujisu kres undup yo pen ya kajing yaisha bajanai jong u banlong kanuksa yakito kibanget hau nakabenta kajing im bom jukun haus im bom jukun ubom juyam ubangim la yo ubatang mau ublay kanlong kaburom mat kanam junom la junom amen kaktien jong utray kajing puli na gospel bakhut katkum ulukas kalenong gabakat san kadkhot kabaningkong hadu basipho ha katakapor kinong lum khajana bat kinong pom kilawan tur sajan ban sengap yu jisu te ki pharisi bat ki stat an gilas dang banethnum ki ong uneu breu pdiang subhai kinong pom bat wia bam ro bat ki kum taw lakran haki yakane ka pharsi uno na phi ubadon shispa atli kilang bron ladaw ja no kawai naki uban om ino iki kendai pho kendai hari kenja bali wat yakata kawai kabalaja nadu bu unda syam yaka bat endaw la syam yaka uba yaka hala ki terpeng udah kemen bat
habau poi hayeng ukhot iki parlok jung u badigi marjan marpa u ong haki to ye kemen bat nga na bangala shem ye kalang brot junga kabalaja hakaju karukom nga ong hapi omdon gajing kemen kabakam kraw habning namaru wei nong pop ubakala kabamut ban ye ki kendai pu kendai ngut ki bahog ki bomdon kami gajing kala kabamut ni kanu ka kenthei kabadon shipeu tali ki sbai rupa nada ka jano ya ka wei ka spai kabanom thangi ka syarak bat sari ka yeng wat benya hadu bakan da shem ya ka enda kala shem ka khod ikilok ki jor bat ki marjan marpa bat ka ong haki toi kemen bat nga na bangala shem ya ka sbai ka bangala ja hakaju korukom ngai thu ya phi bakadon gajing kemen akmat ke angelu blei na kabanta wei nong pom bakala ka bamot ka gospel jang utrai